Kubor nakaslem jong unongsan Hima. Kisaungut kithei nari India kilala aban wanra ya ka nam job kabalapin kindit ya kinong petkai ka is China ha ka jinge khun 4 into 100 meter relay ha ka limpong yelekai ka Asian Relay Championship arhaja apun rio ha Shangyu China katkom ki khubor layet ho ba kisaungut kithei ki bakan thop ya ka Srabani Nanda Sneha SS Sudeshna Shivankar Batka Tamana kilala banjob tangha ka saupulai point prasan second ya kani ka jinge khun lapan long menha ka arpuai terek ubanai jilio arhajar apunrio shu ka China klakhur ya ka Takma rupa ha ka saupusau point not khandai second bat ka Thailand klakhur ya ka Takmar nong ha ka saupusau point iwei second